Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kini ki mo pek kini kidong hadok khar arngut te menta kumnehi ngin IT no station thanat ai ba ki borjo ka an kin le ka badon kam menta step na kaleng ka KSU lang kamay rinit ngila yobat ekni ki khar bangla ki bawan rungtu na ri Bangladesh te na kaleng kaseng ngila kali ki dai ka tin ka thlei rukim dang ka watang ka hindi rukim dang ban kren te samjigi ban kali ki dai ngitip ba ki khar bangla bat ngi la kali tin bangla kan soj bar ki dina po sunam gans te kini ki khar ki ong ba ki phet nang tai namar ba kadon kini ka jing ya ka jam man kani pori Bangladesh kim songsuk kim ki mo ki kim don ta ka songsuk songsan po Bangladesh nak ta daw ki ong ba ki wa ban wan sine po India jungi dai na leng jungi ka seng ni so ban persya ya kani ka jing rong tu jung kini ki khar ka ba kam don ka kot ka sla te ni na kaleng ka seng ngin IT kini ka borjong ka an in IT ki pulit bat ka borjong ka district te ban bakin le ka badon kam te mentapat ngi kwa ban bu tang ko wi ka jingkeli ya ki spy ya da kaput ya ki BSF ka ka kam jok phi ba phi song to boda kini ki khar bangla pat ki orung man kasni sani sa kari ba ijungi kham ki kendon ki babyang kham ki kot ki sla ki babyang kani kajing mo kajing ya kajia po di Bangladesh ka bu jing ba menta yangi ki ripat hang ne po ka jala Meghalaya bat ha kahane district hi bro ko we te nakaleng jungi kum kasang hi ngi soban ban khya ya ka sarkar subha ban sim khya kani ka banta bar kumjuru ki spy da kaput ba ki dei ban mo le ki badun kam namar kum long menta long jensur plat kini ki spy da kaput kam da mo ki kham da ki khya ya kini ki kam ki jongki ki hajaka bakin mo kinda plajing mut hang tei ki bu man ka to ka get hang ni po mo sene snong jan snong kalong ki sati sa mo satu sa jan susun yang balat stu ka don jemut ayu ki to ban sek ki mo ya kini ki khraman ki briu jongi sene kini hajing sa bakin dai ban bu bha ki ban taj bha ki security satai spo kaput ki song man la sa man ki la ap man itu ki briu jongi ba wan di jing di sene te kini ki kalong ba songsi ya kari ba ke ben riu hi bro ko we te ngi hi kum ka seng ngi kwa ban mo sa sin ya ka sarkar so basim kya kini ka banta bat ki borjong ka anru subha ban ka khli hor kini ki khar ki bon tu kumne nam kumta lada ngi kum ka seng ngi mat se ban hapsim bat da ki we ki lat kilinti ban yada ka mo kari ba ke ben riu jong te ya mata ya kini ki khar ki me obat mata ngin ano ki borjong ka an ai ba kin le ka don kam